Ka jingpule na ka kitab u Isaïah nongïathuhlypa, ka lynnong kaba 35, ka dkhot 1 haduh 10. Ka ri kynjah bad ka dewrkhiang kin sa kmen, ka dewshrah kan sa shad kmen bad kan sa sop da ki syntiew. Ki tiew stem kin sa phuh kyrhai bad kan sa risa kmen da ki jingrwai. Kan sa ïoh ïa ka burom jong ka Lebanon, kan sa i khan kum ka Karmel bad ka Sharon. Kin sa ïohi ïa ka burom U Trai, ïa ka jingphyrnai U Blei jong ngi. To pynkhlaiñ ïa ki kti kiba tlot, to pyneh ïa ki khohsiew kiba kerbeh. To ong ha kito kiba tieng bieit, to leh ïaw, wat tieng. Ha khmih, un wan U Blei jong ka kput, U Blei uban leh markylliang. Un wan ban pyllait ïa phi. Te ki khmat jong ki matlah kin sa peit, bad ki shkor jong ki kyllut kin sa ïohsngew. Nangta uba dkoh un sa kynthih kum u skei, bad u thylliej jong uba thlun un sa rwai kmen. Naba ki um kin sa kyrsoi ha ri kynjah bad ki wah duid ha ri shyiap. U shyiap uba shit tyrha un sa kylla pung, bad ka khyndew kaba tynrang kan sa dap da ki umpohliew um. Ha ka jaka dem ki myrsiang kin sa mih ki khah bad ki japung. Yn sa don hangta ka lynti bah, bad yn sa khot ïa ka ka lynti bakhuid. Ki bymkhuid kin ym ïaid na ka, ne ki bieit kin ym ïaid ruma shata. Yn ym don sing hangta, yn ym don mrad jlawnguid uban ïaid nangta. Yn ym lap ïa ki hangta. Hynrei tang kiba la lait kin ïaid nangta. Kiba U Trai u la pyllait kin sa wan phai, bad kin sa wan sha Zion bad ka rwai. Kin sa phuhmat da ka jingkmen bymjukut. Kin sa dap da ka jingkmen bad ka jingsngewbha, ka jingkhuslai bad ki jingud kin ym don shuh. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 85, ka dkhot 8 haduh 13. Shuh ngan sngap aïu U Trai U Blei un ong, naba un kren shaphang ka jingsuk, jingsuk ha ki briew bad ki riewngeit jong u, ha kito baroh kiba phai sha u naduh dohnud. Da shisha ka jingpynim jong u ka don hajan ïa kito kiba tieng burom ïa u. Ka burom jong u kan shong sah ha ka ri jong ngi, ka jingïeit bad ka jingkohnguh kin ïakynduh. Ka hok bad ka jingsuk kin ïapyiam, ka jingïeit Blei kan sei lung na ka khyndew, ka hok kan peit arsut na suiñbneng. U Trai un ai ïa ngi ka jingmanbha bad ka ri jong ngi kan sa seisoh kyrhai. Ka hok kan sa ïaid shakhmat jong u, bad ka jingsuk kan bud dien ïa ki jingjam jong u. Ka Gospel katkum u Lukas, ka lynnong kaba 5, ka dkhot 17 haduh 26. Ha kawei ka sngi katba U Jisu u dang hikai, la ïashong hangta ki Pharisi bad ki stad aiñ kiba la wan na man la ki shnong ka Galilea bad Judia bad na Jerusalem. Ka bor U Trai ka la don ha U Jisu ban pynkoit ïa kiba pang. Katto katne ngut ki rangbah ki la wanrah ha ka palong uwei u briew uba pang ïap shiliang. Bad ki la pyrshang ban pynrung ïa u hapoh ïing bad ban buh ïa u ha khmat U Jisu. Namar bun briew eh kim shym ïoh lad ban pynrung ïa u napoh, kumta ki la rah ïa u shalor tnum ïing, ki la weng ïa ki saraw sop ïing, bad ki la pynhiar ïa u ha ka palong hapdeng ki briew, ha khmat U Jisu. Haba U Jisu u la ïohi ïa ka jingngeit jong ki, u la ong ha uta u briew, Ko lok, la map ïa ki pop jong phi. Ki stad aiñ bad ki Pharisi ki la sdang ban ïa ong para ma ki, U briew aïu une uba kren beiñ Blei ha kane ka rukom? Mano ba lah ban map pop lait tang U Blei hi? U Jisu u la tip ïa ki jingpyrkhat jong ki bad u la ong ha ki, Balei phi ïa pyrkhat kumne? Hato ka kham jem ban ong, La map ïa ki pop jong phi, ne ban ong, Khie joit, to ïaid? Ngan pyni ha phi ba U Khun u briew u don ka bor ha ka pyrthei ban map pop. Kumta u la ong ha uta uba pang ïap shiliang, Nga ong ha phi, ïeng joit, shim rah ïa la ka jingthiah bad khie leit sha la ïing. Markumta uta u briew u la ïeng ha khmat jong ki baroh, u la shim ïa ki jingthiah ha kaba u la thiah, bad u la leit sha la ïing. U da ïaroh ïa U Blei. Baroh ki la lyngngoh ngaiñ. Da ka jingsngewphieng ki la pyndon burom ïa U Blei. Kat kane ka jingphylla ngi la ïohi mynta ka sngi. Ka Gospel jong U Trai.